shua bapin mat ye kita kadon kam bapin sengutu kato kat ni ki benta na ka tien jong belai habaya dai barkani ka tim jong ka yut week yut sonde menta ka snan ka tim ko ong ki samla ki bakermen ha utrai ya ka bala pensyong nong rem naka kita ke jong ujere maya kalen nong ka ba ar pu kendai ka dekat ka ba khat wei larangin pulelo di kini ki kitien hange ka ong na banga tip ye ki jingmot ki banga perkhat syapang jong ki ong utrai ki jingmot ka jing sukken te om ki jong ka jing sni ban a jing kermen ye phi ha ka por ka bakut ki prasamla kum ka mat phang ka balengkot halor kene ka kitab jong ujere maya hindiat haba pai shauni ujere maya la judip ya u kum uta major prophet lane unong itu lupa ubakam he kam kra uni ujere maya u yarangkat kerdan badjong u Isaya u Ezekiel u Daniel u Jeremaya u Dei u Khon jong u Hil kaya bat lakha ya u hakashnong anathat kabadon hakapang mi ngi jong ka Jerusalem la penkerteng ya u Jeremaya hakaktin Hebrew Jeremaya ki khan Yermeyahu kabamut ublai Jehova ulap Yermeyahu kabamut ublai Jehova ulam Jeremaya ula syakhat banlong unang itu lupa ngikin mau bawat ki hab baren nadu bau dang kena ula syakhat banlong nang itu lupa bat haba ula syakhat ublai ula ker habala syakhat ha ublai u Jeremaya ula kernga ye kita ke jingkhat bat ublai uang baki ai ki borok kimdai de jingmut jome hendrai nga ngatip khamba syapang jome bat hakani ka kitab jong Jeremaya uni u Jeremaya u khamkren bat yathu bha syapang ka jingem milajong pinsyam bahaka kitab u Jeremaya khatsan shipau uang u penpau bat u benyau yaladie bat uang balai komei bapalakha yanga kat kum kinong batai ki ong ba ulas dang ban yathu lupa hagasnam riuspa arpwei shwa ukres hakaba kadai kasnam kaba khatlai jong ka jingsen shar usim Josaya bat uni u Jeremaya syamla syong kurim setia kawai ke benta kaba kamplah ka tin jong ublai kaba ya uni u Jeremaya lada pin pule na kalenong kaba lai puai ter pin sa syam baya u Jeremaya la judip kum uta unang itu lupa u prophet jong ka jinyam hakaktin nong wei ki khat ya u the weeping prophet u prophet jong ka jinyam namar dalade ni pule bha syapang gene ka kitab jong u ngin syam ba usyat yam usyat ud hakmat ublai usyat benyau wat ya ka sngi kha lajang kata kadai ka jingmat phang ka belengkot halor uni unong tho henrai ki parasamla kabangin ye keren kam jrong kendiat ha kene ka por kalang kabangin ye keren halor kene ka tim ya ka ba ka KGP assembly kalabo ki samla ki ba kermen ha utrai ladangi pule ya kene ka kitab u Jeremaya ki prasamla ngin syam hi ba udai uta ubreu ubashania bat ubakermen ha ublai henrai kene ka tim ka badan hang ne pat kam dei
kata kabakren shapang Jeremia Henry ka keren shapang ka jing sha ring mrau jong ki kon Israel haus Nebukadnezar kadai kani ka juhi ka pang ya ka baka sinat pedang ru kabo ka jing sha ring mrau ki kon Israel hi haune Nebukadnezar laong kumne ka tin jongoblai ke yathu yangi haba Nebukadnezar ula ring mrau yaki kon Israel na Jerusalem shababila kane ka jing ring mrau ka ja hadien ka jing mi no Jekonaya bar ka mahadai jongu kane ka ja kumta hadien ka jing mi no jong lamba ki bakrau ki batri jong ka Juda bat Jerusalem kumta haba ki lamino laang ba Nebukadnezar ulayo ala ban ring mrau ya kineki kon Israel ulayo ala ban ring mrau ya kineki kon Israel hadin bagi Israel kila syaring mrau ha Nebukadnezar haba kila syaring mrau ha Nebukadnezar Jeremia shem la yo shu kalat ban ya kendu bat kini ula syupha da ka shiti ya kene ka kitab pinpet nang tu na jerong la tho lupa ka shiti Jeremia ula pha da ka shiti bat andala pha da ka shiti Jeremia ula para ha upara ujongu ugeri maya Jeremia ula para upara jongu ugeri maya lembat elasa bat ya kene ka shiti ban penpoi syaki kon Israel kibla syaring mrau shababilan Hagne ka shiti Jeremia utho kumni wat la pila syaban ring mrau menta wat do jing kermen tole yaki ai kumbadai banle to kumbachu dai ban ha Jerusalem to kumba ha Jerusalem pila ban yatrai ban yakta pila ban le lai po jat kikam wat la pidan hagari jonga jingsha ring mra le katbakum karukam briu man briu le yaki ai katba karukam long briu man briu la kalong katrai kakta ka shongkha shongman hakino kino ki benta Jeremia uang to le ye kata daga jinglai loi Henry tangkawe kalang Pimdai pat ban ngop no haki wei pat ki jinget blai lengba ki babon ki nong yatu lepa ki nong kan ki ban sawan ban syukor yaki ong Jeremia yaki kon Israel haba ki syaring mrau pila ban le lai po jat ki kam om dan jingkang kaba ublai upen pau lengba Jeremia ba dan jing yaki kon Israel ban le ka mentangi ngi syaring mrau haki wei pat kijat benriu kamdai ka besok yangi bangin le yaki kam nya ban yo jingbet na kita ke bereng mrau yangi Henry kan ni ka jing syaring mrau ki kon Israel Jeremia da ka jing betha ublai ya uang le yaki no kino ke benta ba pidai ban le tang batang kawai pim dei pat ban ngap haki jinget belai lang ba ke babon kinong itu lupa kinong kan ke ban sawan ban syukor hang ne ha Babylon ki babon ki breu ki dei ke ba mane belai tha ki ya mane belai ya kata ka belai ksia jong Nebukadnezar kumta Jeremia hakane ke shiti banjor yaki breu la jong da ka bayatu syapang ka jingkren jong ublai
bawat la pila syaring merau pim day ban ngop haga jinget ki babon ki jing hikai ki babon ki nang itu lupa ki babon ki nang syukur kin sawan haga tin ublai ka ang ba ublai hi dalade u ang yakine ki kentin wat lagi ni ki kon Israel ki syaring merau ublai u ang leng bau Jeremiah ba anda lakot ka nyau pausnem ha Babylon ngan sawan ban jengok yapi bat udah thoru ba uang bangan pendak ya kata kakular bangan ya lambiang yapi Syah Jerusalem bat ngatip ya ke jingmut jangpi bat kata ke jingmut jangpi kalong naga benta ke jingsok om naga jingsneu bangan airu ke jingkermen yapi hang ni ublai utip biang-biang ya ka jingmut jengki kon Israel baki mut ya ka ai na ka benta ka babha om na ka basnir bat uyo i kendiang na laga jong ka khat ka jing isnai syapang ka jing tmu syapang ka jingmut baki kon Israel ki dan ha ka jingmut jing perkat bat uang ro tang ba kata ka jingmut jangpi ngayo i kam dai ka ba pimut na ka benta ka basniu henry na ka benta ka jingsok bat wat kuslai ya kata bat ngan ai jingkermen ro yapi ong ublai ya ki kon Israel wala pedeng jing syaring mra wat ki kuslai tole ya kat bakom ka mon ka jangpi ngan saai ya ka jingkermen ro yapi ong ublai ki prasamla habas ngat ya ka tim jong ka yut sande menta ka snam kalong ka tim ka ba ai jingkermen bha yang aba yapi namar lengba ka tim yo snau syapang ka jinglong ringkat jong ublai ya lagi jong ki breu wala ka perthai kala sniu wala ki Kristan hakine ki sni ki sha le don bor ki sha thom bor haki wei ki jaga ki Kristan kimla ban mane lai lu chu kumne kimla ban te ik tendong jing pen sawa kimla ban syakri belai ban pen sawa tang habar wa jing roi niang la sha khang hi i men nen hadal hi dang ja ka wei jing ja baki Hindu ki ap kemang yo baka ja ka jing sawa ban rwa ya ro yo udai kumta ki la lek ban penwe hi i Manipur lang baki social media kumta hakane ka tim habaki ne ki breu na Israel ki sharing mra u Jeremiah uang lengba ka jingya thu chapang ka tin jong belai wat ki kuslai ngatip ba pidon ye ke jingmat babha am ye ka basneu bangan sa jingkermen ya ki para samla baro u Kristan don ye ke jingmat ka basneu ka jingem ngidon kata ka thong ban syakri belai hakini kisni pen ban bon ki sya penwet bon ki sya le don bor henry hakom kata kapor kene ka tim ka ang ngan ai ka jingkermen yapi snau yo jingkermen namar ba ublai udan rengkat ya lagi jongki breu walah nyopo snam ki kon Israel ki syaring mrau haka bakadu ublai uyalam biang yaki Syah Jerusalem ban ai pat ye jingkermen sashisi habas ngat ye ne tim kadon ke jingkermen ba ublai dalade hi wala ka perthai ka sniu kat ni wala ki Kristan ki bangai hau kila syaring mra kila sya tombor don ke jingkermen lang bagak tim jong ublai dalade ukular ba unsawan ban jngok ya kita ki breu ki banget batsyanya hau
ya kita ki beriu ki bala syak pen shitam kumba ula kular kumta un pendak Henry ken mau pat bakane kan ja tang lata kadon ka jingko ngu ha ka jing em jongi kumba ki kon Israel ki ko ngu ya ka ka bala bata ka bala yetu dau Jeremia kapang pedeng jong ka kubor ha ka ne ka jamit kalang walaha pedeng di jingdo jinggermen walaha pedeng i kumbaka gospel kan sasya telebno daki bor jongga wepat ka jingat belai Henry ngau kemen ka ktien jong belai ka ang bangan sawan jngok pat hadin nyo posnan ken mau ka ktien jong belai ka laang baun sawan pat sa shise Banwan jengok ialah ki lot ki ba uye. Banwan syau ialah ki breu ki ba ila aiti lot. Banwan syau no ia kita ki bala kongu ia u. Ban pelait no naga jingdo jingkermen sya ka jingkermen ka ba bam jiukot. Ublai utip ha syapang ki jingmot jongi. Langi don kabakum kano ublay utip Henry kabadon kam tam kalong hakini kisngi menta bangin bo ialah de ha ka jing shenia ha ublay ubain ya ka jing em boro ngim dai ban shenia ha ki blay jong ka perthai ngim dai ban shenia ha ki nong yutulpa ki bawan kum ki kreslam le ngim dai ban shania hakinong hikai kibathyang kaktin Henry kin mau shwa ban shania iki ai baro ule kaktin jong belai amar kane ka jing penshito magini ka singi ka jing shale dan bor ngin sai kando aga jing em krista Henry tongin long ka shania hadien ka jing shania aga jongi ubelai dalade un sawan jingo yangi ban yang ka jingkerman sya ka jing em ka babam jikor iprasama kini ka jamit teng sengusi ban perkhat bun nangi ka jingkerman jungi ki samla kamdan syu apa pai ki samla kristan la ido jingkerman banwat watang ban bo ikinon ki kam ka jing sang samla la shem shitam Kajingli kajangi hakene kajing em kajangi hakene kisni menta ngibo penban yau soitan hakajing kemen jangi teng hakajing em baman kasni ngikelat ban pai show blai ulang kajing kemen ngi pai show soitan jong kajing do jing kemen dongin kendet ben riu ilade bangin long kisamla keba kermen how to ride man lakasni joga jing em ngats kam bagane ka thiem yut sonde man takasnan kan long ka thiem ka wanra ka jingger khu ban thau thumai ya ka jing em tlot jongi ya ka jingdo jingker man jongi sha ka jingker man ublai ungar khu lang bagane ka por nagam da ka buram jong ublai